Hello perlok ke pilong kumno baro la slam phang ngaru ngam pelait video su te mentapat ngan pelait biang sakawe ka video te namar ngaya ladir ngabun kam te takadang ngam yolat su ban pelait upload video haka YouTube channel jonga te menta pelait biang labun hiki ba yo nomor phone jonga ki ong balai pim pelait video su tengok ngansa pelait hi haden te mentapat ngan hikai ya kawe na benta ka Facebook lani Instagram dadon mano kiba login lani kiba play ya ka Facebook jong phi long kumba kiba hack ya ka Facebook jong phi kumno ba phin yo i ba phin tip ya kata te menta bangan start ya kan ka video te nga syukur pat ya pi khendiat te sngo bahasa subscribe and like sa comment na ka jing sngo tenat te ngaru ka ba nga upload ya ki video kin pau shapi te ngam pat slam su ya kapor te menta ngani kai ya pi ya kata ka trick te menta phila ban let ya Facebook ma ngan chu pen ya pi ya Facebook te menta philet han ha Facebook te nang ne phi i ne ba 3 line ne lech hang tu te da phila lech hang ne te lech ken hang ne po setting privacy lech hang ne lech hang tu te da la dip dep lech hang ne hapo setting privacy te lech biang han ne hapo setting te da la dep lech setting te lech ken kani ka account center am kan ep lech kani ma perlok kani ban bech hang ne ban bech hang tu te da phi la poi hang ne te phio i ken hane bat password and security hang ne te lech hang tu te da phi la poi hang ne te phio i hang ne lech hang ne hang tu lech hang tu ma te da phi la poi hang ne te phi choose la ne phi what ya ka account ba phi mut check mano ba login ya ka ta ka account jong phi te man tangan pet ya ka ni ka Facebook dengan ai ka ni account Facebook jonga te pet ka ni kibun ba kibreu ki ba login ya ka Facebook jonga pet hadu ka ni phi i ya ka ni ka kerteng jong ni ka phone ka ni ka Tecno Spark 9 kani ka Xiaomi C31 kani te ka dai jong ama kani ka Xiaomi te pet kani Android ni Tecno kabun te menta da phi kwa ban long ban phin log out no sha ka tu ka phone jong ki wei te phi ai ni select te klik hang ni tik ya kani ka kerteng jong ni ka phone ba phi kwa ban log out ya ka te ka phone jong ki wei ki ba log out ya ka account jong phi te man tangan tik ya ka ni di tangan ni ka wei ka phone jong bang ka phone jong bang use ya ka account jong hi te man ta da bi phi la dep tik ni te ki ha ka tu ka phone jong ki wei ha ka account jong kim don shu te tangki ni hi khublei shibun ba phi la pet ya ka ni ka video bang apa like te ngan sa pelait yang pat sa ka wei ka video haden khublei shibun